phang u ba bat ki thei kia ren khat kia teng khu ha ba sa ba thei yo du ha ju kia kali kat no kong si tam phin di long di i ju ba tang san phau teng ka si tam long di i ju ba tang san phau teng ka si tam langkah jingmut tibi batu ba marsitap kiara kine baro arngut ngau ya hap langkah jingmut tibi batu ba marsitap kiara kiami lang nang ta kistang ban ya purkhana uba tumba aisha ustang ban ya lu disha ikong ikeli na ei ba ka snong jong ti uju ba hok ya i nang thina thor hali uju ba hok ya i nang thina thor hali kisdang ban ya keli la kat nongut ki khun ki pas kau samki paro ar kidang like free kisdang bania kelila kap nongut ki kun kiki yu bapas kau samki paro ar kidang long free kine baro ar ngut kumbatmu mut kum das kei bat ulang kum u nei bat u sok lang i kong i wers no ha ya u ba sha lai snong i ong sa wan knang knang ngan wan shao las mi ba lang i ong sa wan